ki kam ki bani le utrayu yo yaki jing mol bani perkan utrayu te da shisha namar trayu long play uyo ilot ki yakadono jampi jongnga uyo ilot shisha tongin wanak machong utray dadonor lapen temai tongin wanak machong utray dajingem lapen temai tongin wanak machong utray dajing mod lapen temai knang bajing shakri bajing ruai long kiblap yang borak marutrai kom kristan hajing shakri blay igwaria kamonu blay dajing dwaying in pai sha utrai hapor ki jing kuslai im day ban snow artatin im day ban kin randin shaprusha kadang in yabe hapeng ki jing yale tongin wanak machong utrai dadonur lapen temai tongin wanak machong utrai dajingim lapen temai tongin wanak machong utrai dajing mod lapen temai knang bajing shakri bajing ruai kilong kiblap yang borak mai utrai tongin wanak machong utrai dadonur lapen temai tongin wanak machong utrai dajingim lapen temai tongin wanak machong utrai dajing mod lapen temai knang bajing shakri bajing ruai kilong kiblap yang horak mai utrai knang bajing shakri bajing ruai kilong kiblap yang horak mai utrai Pai bat ngane ka ktin ka jung blay ka bangila ban shem na ka kitab ka jong u Joel ka kitab ka jong u Joel ka lenong ka baar bat ngan pule hafi ya ka dukhat ka baar popra ka ktin ka jung u blay ka ong de kan jia hadin kata bangan Theh book yellow Mynsiem Halor ka do Baroh bat ki khon shin rang bat ki khon kan Theh jong phi kin ye tho lupa ki tamen jong phi kin pho snew ki jing pho snew ki samla jong phi kin yo i ya ki jing i tho pao tungin ye duai u shakri u barit ne ki barit tam yo ba me mala khat ko trai ne ka benta ban ai ka jing shakri
Nagaktin ko jame yo paitlang. Jong ka ribat ka jaj benriu ka balang. But ya Baroh ko kenrat ki badon ki skor ban snow. Boreyo haga sorngiu jong ka ding fanai Calvary. Men yo ya ka buram bat ka jingyaro Baroh. Haga kerteng ka jong Jesus Christ unong panim baide. Amen. U Joel ulato yagane ka kitab haga snem praspa lai posan bat praspa BC. Laong bakani ka kitab kadai kata ka kitab ka badon ka jingkular nakabenta ka jingte no book yau Mynsiem khod Halor Jongnga do Baroh. Bat ngai ngoyo blay hakikam jong ki apostol. Kalanong kabar kadakot kabakat nyew bat kat pra. U Petros hadin. Kajingwan hier kajungu Mynsiem khod jungu blay. Haka kamra kabahaneng. Lapen dap ya kisispaar pongot kisenran kijungu try Jisu. Bat u Petros ula shem kaliang. Lani ula kot na kajing yutolo pa kajamu Joel. Ladon bakali ya kani kajing kali. Hatu Mynsiem khod jamu balay. Nirang don kam ne ban duai. Ban sha jengit. Baun wan ban hier bat ban don bat ngi. Ka kubor ka babha galong. Bau Mynsiem khod udon bat ngi. Yaro yodrai. Ladon ke jing ya sang duai kabong. Bangin up yo Mynsiem khod. Ngakwa banong happy. Hagane ke jing ya sang kabamenta. Bau Mynsiem khod jamu blay. U up yanga bat yapi. Ladon ki briu ki bong. Ngin sha jingit si pausni. Ngin duai sao pausni. Bat sao po me. Baun wanu Mynsiem jamu blay. U Jisu. Ula det ban duai na kabenta. Ka jingwan ka jungu Mynsiem khod. Baru Mynsiem khod jamu blay. Nado ka swi Pentecost. Hado menta. Udang don bat ka balang ka jamu. Kapaningkong ka Bible kong I will pour lani ngan Theh kadon ka jingkali haga jingmot haga jing perkat ka Jongnga banong ablay kai kani ka jingmot ka ba me meong I will pour kani ka day ka jing kren ka jung Joel wong ngan Theh but I know your blay hakaski Pentecost late hado menta kumne ngai ngoyo blay bakane ka jing Theh ka jung blay kampat kot bat kani ka kentin por ka don ka jing day bat ka tin break ka bikong ekyo ka bamot continuing flow lane unlimited flow kadai ka jing tot ka bom laban set kadai ka jing tot ka bom don jing kot show kadai ka jing tot ka bom don mano bala ban pendam yaka namaru Mynsiem khod jung blay nado kasni Pentecost hado menta kune uyai dod haki donod but haki Mynsiem jongki kon ke jongu blay kani ka kentin ban Theh ngalabo ka jingkali haka Mynsiem baladon ka jing jubab kabawan na kaktin ka jungu blay ngong balay haban Theh Larapin pule kat kum ka kitab ka jung Ezekiel kalanong ka balay pohnyao ka Bible ka kren syapang kishing ki baterkong lane ngalabanong kishing ki bayat Kim don yakadur kishing Henry Kim don Mynsiem hagni kismi kiban menta kila balong ki rangba kila balong ki longkmi kila balong ki samla kombong shakri jongutrai ki don yakadur jong ka jing riu blay Henry ki lenno yakabor ka jongka
don ya ka jinglong Kristan happy Henry Mynsiem jongu Chris don happy hila ban ring bat ban penhir Mynsiem Henry pilong kibaya lada pimpat mat ya kai ka bau Jisuong you need to be born again don kambon kapat yafi no Mynsiem bat na ka balang ka jongu blay kaya lap ya kane ka kubor jong ka jin kapat no Mynsiem bat na ka kumta ha kane ka no pai jong kane ka sni nga khot yafi ladang don na padeng jong fi ha kane ka jubilee kibawan kibampan mat ya ka jin tha ka jong Mynsiem ya ka jin teno ka jong Mynsiem ha ka donot par ha ka Mynsiem ka jong fi ka ne ka dei ka janme ka ne ka dei ka por ka bakantang ka ba pinong na kwa ban petiang iya Mynsiem ko ha ka donot ka jonga kanang bangan don ya ka jingin ha ka Mynsiem ka jonga hilabanong pastor nga ring bat nga penhir Mynsiem ong Jisu ka bakana ka do ka long ka jong ka do Henry don kamba on kapat yafi no Mynsiem ka jonga bat ka Baroh Mynsiem jungublay ki plashna bangalong ukon jungublay hagane ka por ka bamenta nga khot yafi lada pimpat snow pikna bapilong ki kon ki jungublay hagajin penyaso ka Mynsiem ka jongfi Baroh Mynsiem ko jungublay nga khot yafi hadin baladap kane ka jinyalap pendap ya kane ka duan ka jungutrai bapyenyoi ya ka purom ka jungutrai balay ko try mete kabar ka bingin ya pait kat kom ka kitab ka jong Isaya kalanong ka basafo sao bat ka khot ka balay I will pour my spirit on a thirsty land ngan Theh yo Mynsiem jonga haka kandel ka batar khong haka donot ka batar khong ngadang pule ka don ka jingjia ka basngausi ka baway na kinong rep ubadan habot Tamil Nadu laong kane ka news heaven cry as TN kills self kapneng kayam namar baway unong rep Ubalashim da karam ban rep ban riang hado henriu akar kakandau siteng snem don slap hapo Tamil Nadu namar kata kadau hado menta ka ying ka sem ka dabram namar ka jinter kong uladep ban commit suicide ban penyap yelade namarum la syo ban siu yagaram kadau kalong namar kadon ka jinter kong kane ka kubar kong hope it rain ngikermen baun wau slab henry don slab san real teliki berai namar kita kadau kadon ka jinge ka bakrau nakabenta jong kinongrep hagari India ka bait ka jongi ngakwa banong yafi hagari ka jinge seng ki don ki Mynsiem ki batarkong ki bawan ban syong hagani ki syuki laban don hagani ka pandal pilaban yo sngew yanga lengbagani ka kor pensawa ngawan hange rengkat bat ka kubor ka jungublay bat ka kubor ka jungublay kalong kopi ki Mynsiem ki batarkong ki donot ki batarkong ka kubor jong ka jubilee kalong bau blay ukwa ban pebuk yo Mynsiem jongfi ban ai biang sachisin ya ka ka baim lengbau Jesus Christ hagane ka silver jubilee jong samla kabalay kabingin yapet hagane ka por haswa bangan poy sa kabalay don ki priu ki bong ngalabiang ngaladap
ngam sliang show ngam thangan show henry ka Bible kong Jisuang sok ki ba thangan bat ki ba sliang ya ka hok na ba on pendap ya ki larpin kali yang hagane ka no pai jongkere ka si pastor hato pidang thangan hato pidang sliang nga kwa banong yafi haswa bangan jeng hagane ka pulpit ngala duai ngala pen kentang ngala pen karpang yalade namar ka daw nga sloto bangam yeng marwe hane nga yeng baru tao bala penslaya nga yeng baru tao bala khot nga yeng baru tao bala pendap deka bor ka jango henry man la ka mit man la ka step nga duai ya ka jing duai ngong try pendap try nga thangan yame namar ka Bible kong bau briu unamim tam dok pu henry de ki kentin Baroh ki ba mino na ka shentur ka jongu blai na bam ye ka tin ka jongu blai na sliang yo Mynsiem ko man la ka sri haga jingem ka jonga sa ka wai ka banga kwa pan wanra haga de ka por ka ba menta ka long u Jisu Halor jong ka ting fna u ong ye kini ki kentin I thirst nga sliang nga kali ya fi ki kon samla hato pila dap hato pila biang namar pila stad namar pila riuspa namar pila don ya ka kerdan bar ya ka buram do you thirst hato pidang don nem ya ka jing sliang Mynsiem ko jongu blai a running flow kajing tot kabam la shoban set hado menta komne kadang tot lar piple ye ka jingkang jong ka donod ka jong fi kabapot kabagin ye pej hagne ka por balai the kat komu Isaya kalanong ka balai puar kadukhat ka bakat san ong ka tin ka jongu blai la the yo Mynsiem hakari klau Don ayu hakariklau at desert kariklau kadai kari ka bakenja kariklau kadai ka jaka ka bamsay so kariklau kadai ka jaka ka balong lonely place kenja way brew on ka testament ka bathamai let's say don na padeng jongfi hagane ka genius sang pirwai piduai pigmen but you are lonely pisngel kenja way brew pidon hapdeng jongki brew ki babon ngamlapan klet ya ka way ka thei bahap brew ka bapaunam hadin baka deban bat ya ka Miss Universe ladon shibon ki brew ki bawan hajan jongka ban ay ka autograph ka jongka but on da kala late no shapo hotel jongka ban sa ban shong hangta kong I feel lonely ngasngau kenja kadon ka jingkali ngong huai kane ka brew ka bakraw hado menta kadangim kalong ka bapaunam but she's lonely kasngau bakadon kajing kenja kajing tali hakadonod bar hakamansim ka jongka ngala duai ki don shibon ba ki kon samla ki ba don yagane ka jo kajing snau hakadonod bar hakamansim ka jongke la the yo Mynsiem ko jongu blai ban pendap yagada ka donod ka ba snau kenja but on the piladon kajing day bar Mynsiem ko jongu blai Mynsiem jongu Jesus Christ bar hangta yaka jing tali jong ka donod ka jong fi on pendap at desert kariklau la ong shoshu ba kariklau ka day kata ka jaka kabam don ka jing say so haga pidon hagane ka jing sang ko ki samla ba ide how try Jisu ngakwa ban bo kane ka jingkali are you fruitful O Jisu kot yanga o evangelist o kot yaki pastor o kot yaki rang babalang o kot yaka balang o kot yaki samla bangin long ki priu ki basay so
but yakatanat kabam say so on ngor no yaka Paul apostle hakashiti shikinong Galatia but yakatanat kabam say so on ngor no yaka Paul apostle hakashiti shikinong Galatia uong yanga but yafi bangin say yakiso jong Mynsiem ko nang tao Yones nang penbaptis prophet bakado jong ka testament ka parim uang say yakiso kibaday biang jong ka jing kala ka bamod balada nga kali lado Mynsiem ko jong ublay unlay na kaway ka shuki siya kaway ka shuki barun yet ya ka donot ya ka Mynsiem ka jong fi barunong pim shem lalong ka briw uba say so kadaw kalong bakadon ka desert kadon ka riklaw Hakandong jong ka donod bat ka Mynsiem ka jong fe nga ay ngo yo blay bo Jisuang haga gospel kat kumuyonis kalmang ka ba shipaw kadukot ka ba shipaw I have come that you may have life nga wan kanang ba pinyo ya ka jingim ka ba nga ay happy kamday ka jingim ka ba kapnap kamday ka jingim ka ba raitoy kamday ka jingim ka ba shajob kamday ka jingim ka ba duk kamday ka jingim ka ba pang u Jisuang I have come to give you life nga wan banay ka jingim happy bagata ka jingim ka ba nga ay happy kaday ka jingim ka ba karhay yaroyo try. Let's say hagade ka jingim sen pyong pastor I want to experience that kind of life nga kwaban mat yakabakum kata ka jingim. This is the right time. Kaneka de ka por ka ba kantang, kaneka de ka por ka ba piang, kaneka de ka por na kapanta jongfe nga kwaban bo ya kikti jonga halor jongno hagane ka jing seng banduai ya ka jing pan ko por ka jong blay haga jingem ka jongfe ba pin mi na ka jing seng ki priu ki balakar ku ki jong utrai kamut ayuban Theh hay gene ki snem ki balade de ka jingaye ka jumutrai ngalayo ban jo kejat bat banrung haga duan ka bakentang jong ka Lutheran Church shabar jong gane ka jalaga jonge la penlong yang aku mu guest speaker barhashwa ya ka bangan yoban kren ya ka tin ka jong ublay kiwan ki kena samla bat kira ya ka dabor ngam de kan mau bha kumno ki ale andre nga kan mau bagi sat ya ki kti gi jona la kumno ki wan ra ya ka how klong uba itanat bat ka dabor ksier ngamur panong bagay ka ksier nala andre ka dabor rong ksier bala Theh ya ka hakikti ke jonga bala sat ya kikti ke jonga ngadang perkat hagapor kaba kita ki samla ki Theh ya ka bat ban sat ngong kamut ayo kadon ka jubab ba habaki le ya kane ka jingmot kalong hashwa ya ka bapin kta ya ka tin ka jungublay hashwa ya ka bapin yo ban perta ya ka gospel ka jungu Jesus Christ hashwa ya ka bapin yo banong bau Jesus ulong ubakod don kam ban pen kod ya ki kti ki jongfe bar hashwa ban pen kod ya ki kti ki jonga ban nyat de ka towel ka bakini ki samla ki ai ngakan mau bakadon ka la Theh yo Mynsiem ko jong ublay ban pan ko ya ka jing yatip lem ka batungit ka jong phi ong unong po shaki Hebrew nang tao titos lai san ka jing pan ko daw Mynsiem ko bon ki samla ki kali ya ka jing kali impossible Bamla banlong, banim kod. Holiness. Ong blay, I am holy. Be ye holy.
ngalong bakoj to piro to long ki bakoj bat ki breu kiong kabomla namarngidang im haka pertai ngimdon kamban long ki bajanai bangin long ki bakoj henrei ngi long ki bakoj da ka jinget haka snam ka jong Jesus Christ hallelujah ngi long ki bakoj bat ki balayo ma da ka jing sait no ye ka jing pi blam batret ba jaklia jonga ba jongfi haka ka jong Mynsiem bakoj jong blai da se dona pedeng jongfi ki kon samla ke beide ngam wan hang ne ban bishari fe henrei nga wan hang ne bat ka gospel ka kubor ka baba bat ka kubor ka baba ka long bo Mynsiem bakoj jong blai ukwa ban pen ko je fe la da pila don yo Mynsiem bakoj jong blai ha ka jing im ka jong fi pila pan long ko ka jing e ha ni kisni bom la ban im ko ka long bo don Mynsiem bom ko but way ba pila ai ya kala Haga jing tho jong Yones lai arpo ka kitab jing pen pau ong Jisu nga yen haga jing kang panate play menta yo Jisu baraba pipetiang yo Jisu de haga de kapor Mynsiem ko jong blai un shong hapo jong fe bat un pen long ko je fe kamat ka babot Kidai tang ki sop point south li ki Bangladesh ban kren shapang ka jing tho ka jing the kabar ka main point on the Bible I will pour out my spirit ngan the ya Mynsiem Jongnga don si bon ki breu ki bat kali jing kali shapang Mynsiem bakoj jong blai kala don ka jing le ha ka donot ka jonga ha to ko try ngan kren ne em ya kane menemen made lai ba jing a dwai ngai side ngai ngoyo blai ba ka don ka revelation bangan batai ye fi ha ka ka por ka ba menta ka ban pan sok ye fi don ki breu ki bat kali si bon ka jing kali kom no ngan yo pediang yo Mynsiem bakoj kalong ka ba sok ba pin pediang yo Mynsiem bakoj da ka ba pin pediang yo Jesus Christ kumunong pen emu jong fe ondo Jesus la sat ye fi da ka snam ka jumu de ha ka ka por Mynsiem bakoj jong blai un shong ha po jong fe but Jesus u shong ha pi lembo Mynsiem bakoj jong nga kwa ban yo snow ya ka amen Namar don ki breu ki bakali ban yo pediang yo Mynsiem de ban kalon very wrong Om shamla tho ka Bible kumta and right don shipon ka jing shisha ha ka tin ka jungu play how about Jesus open em ya fi do Mynsiem bakoj jo ngala duai ikni ki hep ki beret shipo cut way, cut ar, cut lie, cut so snem karta, ki wan she ka duan ka jung try, ngong pikwa you have, pikwa you go bayi, ki ong pastor duai, bau Jisu un ma biana, ngong, kay ka bapan long ye kini ki heb ki barit, Mundur ko ki long pa bat ki long mi ki don ki bakum ki de ki khon ki wan se ka duan ka jungu try ka don ka por ki jaw ya ki umat ngadang duai ha ka way ni ki silver jubilee la kumno ha ka met ka bakado hado south spangot ki preu ki wan ban pantap ya ka duan ka jungu try bat ki don ki heb ki boret ki bat to ya ki umat thang ki jonki ngong manobatre the Holy Spirit. Amen. Mynsiem bakoj. Ka Bible kong ka jing tray ka jung Mynsiem bakoj kalong. Ban pen kan do ya ka pertay shapang ka pop bat ka ho. Barhagane ka jing ya sing dona pedeng jong pi ki bedang long ki nong pop. Haba pilong kinong pop kabamot pimpat don yo Jisu pimpat pediang yo Jisu kirang don ki pop ba pimpat pala ngai ngoyo blay ki don ki priu ki don ki samla haba ki wan ban pala ye ki pop ki jonki ki wan de ki umat thang haga duan ka jung try haga jung yalap ye ka tin ka jung blay baru Mynsiem ko jung blay ukta ye ki like pai da ka jing po sam ke namar ka don ka jing map da ka
bor ka snam ka jong Jesus hagane ka jing seng ngan sai ka lat ye phi ban nga kmilan ti pin respond ye kane pinam yo shule se ye ka bakum kane ka jaj khubor ka message ka ba kren ye ka download ka jong phi ba pin play manta bat bo Jesus rong bat bo man sim ko un sanshar ye ka jing em ka jong phi ka bar kidon shibon hanrai ngan ai tangar toli kajing tray kajing woman sembakot habong ban Theh yoman sembakot kalamot ban pa yoman sembakot ban kta yekinong pop bat kabar kalong ban ai bor yeki met ki pat ke jongi yero yo try ngatip dona pedeng jongfi hagale ka jinga sang kiba ki met ki pat ki jongfi ki tlot kala balong pitlot namar kalon ka pop Pitlod namar kadon ka jingpang Pitlod namar kidon shibon kidao Henrayu Paul Apostol Hakashiti Shekinong Rom Kalanong Gabapra Bat Kadakot Gabakat Way Ngai Ngo Yo Blay Yakaneka Revelation Yakaneka Jingpen Pau How Shakri Jong Utrai Ongka Bible Dau Jo Mynsiem Ubalapan Mi Pat Yo Jisu Dau Jo Mynsiem Uban ai bor ye ki met ki bat tolot ki jongfi ngakali hagane ka jing ye sang kanongot na pedeng jongfi ki bakhlain ngatrai ki bakhlain kim don kam ye ka jing duai de tang ki priu ki batlot bat mangaru ngadeu batlot ma phi Baroh ki batlot lara philong ki batlot pendap ye kane ka duan ka jung utrai balara phiong kumbong ki Pharisee enough is enough kalabiang yang nang tau don Pharisee ubawan hakaduan ka jungutrai baruang ai ngo yame ablay ngamlong kumutay ai ngo yame ablay bang ai ka way ne ka basipo ula lejune ubriu klem ka jingkorku on ka Bible and ray one nong pop uba tolot uba swai uba pang nyeu kat ba pinyeu ya ka jinglong jong ne ubriu utap ya ka shademwang ablay to isen yang unong pop baka Bible kong bauriu briu ulai pai bat ki jing korku hagane ka jing sang khot id yefi ko ki samla ki badan buram ko ki samla ki ban sayo ayata buram ko ki samla ki bakwa bo blay un pendon buram yefe ki bakwa bo blay un pendon kam yefe kane ka de ka por ka ba piang nang ta kumno ka Bible kong ladangan kren ye kane probangait kan simpor yang ada ki kenta ngakwa ban penkot ye ka jing yalap ka jonga haposa posan dali ki menit on dala pendap on dala Theh Yo Mynsiem bakoi bab ula don haga dono jangi ula rung haga Mynsiem ga jangi ula sanshar ya kita khot met ki jangi ongu Paul hato pim tip baka met ka jongfi kadai ka yin shong ka jongu Mynsiem bakoi jongu blay la don bakali where is the resident hangno ka jaka shong ka jongu blay hangno ka jaka shong ka jongu Mynsiem ka address ka ba biange ka ba pin ai na ka benta jongki way pat kalong in me hanga but on ka Bible kam krau tau badon hapot jonga ban yo tau badon hakapertai lado Jisu dau Mynsiem bako jongu blay usong happy ngakwa banong yefi pilong kinong job om kinong sha job but on dau Mynsiem bako ula ton happy on the Bible, you will dream dreams. Kita men ngadang mudur bahagane ka jingya seng laong bagane ka jingya seng sala handrai ka kten ka jungu play ka ong ro yaki longpa but yaki long kami please dream dreams snau ba pos new yaki jing pos new Don gibong pastor snobha batay kamut ayu ka jing posniu ka jing posniu ka day ka jing yo I ka jongfi hagapor ka ba pi piotia kata ka day ka jingmut
jong ka jing pos new. But kutang ha ka jing pos new. On the Bible, you will dream dreams. Pin pos new, ya ka jing pos new. But pin yo ya ka jing to pao. You will see vision. Kamot ayu vision. Vision lane ka jing ito pao kaday kata kabor kabapi piyo hagabor kabapi Mynsiem layotia hagabor kabapi piyo kata kaday ka jing posniu andray hagane kabor kabamenta kat magadang yalab ngayo ya ka jing ito pao ngayo ya ka jing yo jngay barkata ka jing yo jngay ka jonga kalong Baar pau santali kisnem nang nesha kamad ngin yo bahagane ka district undonu paidba prasha ka jingbon brew yaro yo try. That is my dream, that is my vision. But bon ki brew kyong pastor hato blayu but pin yo yaki jing ito pao. You will see vision. Kamot ayu vision. Vision. Lane ka jing ito pao. Kaday kata kabor kabapi piyo hagabor kabapi Mynsiem layotia. Hagapor kabapi piyo kata gade ka jing posniu andray hagane ka por kabamenta kat magadang yalab ngayo ya ka jing ito pao ngayo ya ka jing yo jngay barkata ka jing yo jngay ka jonga kalong baar pau santali kisnem nang nesha kamad ngin yo bahagane ka district undonu paidba prasha kajingbon brew yaro yo try. That is my dream, that is my vision. But bon ki brew kyong pastor hato blayu krenem lang ba ka jing posniu larangan ay happy ya ka jing shishana ka Bible ublayu kren how Abimelech ublayu kren how Joseph utnga jong ka Mary ublayu kren lang ba ka jing ito pao lang ba Paul lang ba Petros ublayu kren lang ba ka jing ito pao lang ba Jonas u apostle ubala record ya ka jing to hagaktin ka jong ublay kumta ublay laban kren lengba ka jing posniu ublay ulaban kren lengba ka jing ito pao henry hagane ka por ka bamenta ngan bo yagini ka jing batay ki jonga kandiat but menta ngan yoban say sa kaway ka definition kamot ayu pa ka Bible ka kren syapang ka jing ito pao bat kumjo syapang ka jing posniu sa kaway ka jing batay ka baga kwaban wanra hagani ka por ka bamenta habang ikren syapang ka jing ito pao nga kren syapang ka jing yo ijngay nga ay ngo yo blay nakabenta jong kisakri ka jong utray kumi ba joy hagani kispasnem kibaladet iim kumubriw ubala im hagani kaspasnem kabaar paway nga don kam ya ki political leaders la don way briw bawan haying uang duay nakabenta jonga nga kwaban don ya ka vision bangan penkala ya ka riba ya ka jay penrew nga ong ya gani kaway larangin puli ya ka life history jong shakri jong utray iba joy ngin yo iyo ne briw udayu visionary udayu briw ba yo ijnay ngadang perkat kumno iba joy iong ye ki probengek bakin leksahan narpo ngadang perkat kumno iba joy iong ye ki probengek kilet shaboy kata kadai ka vision jong unong yalam ngadang perkat kumno usyakri jong utray ula ban sukli ban rung kumway naki member jong ka constituent assembly but they had to go por layoban shnay ka district council I ngo yo play nakabenta jong usyakri jong utray a man of vision ngakali yafiki samla hagare ka por
what your issue ya karangai, what your issue ya kajing posniu, hagapor kaba pipitia, henry yo hagane kapor, ya ka san posnem kapan sawan, yo ya ka balang, ya ka district, ya ka circle, komno kanlong, hagane ki pau posnem, ki ban sawan. Barna kwa benong ya fiu Dr. Martin Luther hakaway ni ki jing kren ki bala pen pau nam you uong ya kini ki contain I have a dream ngadon ya ka jing posniu a son of a Negro slave ukon jong doyong ubalong umrao unsayo ban ya banja haka joka meet baru kon jong dole. It has become a reality. Uday ubriu uba posniu hagapor kaba upet uday ubriu uba posniu hagapor bagajing mot kajing perkat katray kam kapor met kadang climb ngakot ya fi ki samla ka ribat ka jaj benriu ki samla jong ka district mountain aleng in don ya ka bakum ka ni ka jing posniu bat ka jing yo ijngai hagabangan yo ban penkot ya ka ni ka kubor ban ngada karpat ya fi ublay la khot ya nga balong evangelist ban ngamla ban penkot ya ka kubor tang ban pen bang ya ki skor ki jongfe ka dai ban rung haga donod bar haga Mynsiem ka jongfe ki angel haga ne ka por ki ya bon kam bar ka jing bon kam ka jongki kalong ban record ya ka kerteng jongno re jongno haga kitab jong ka jingim the vision ka jing yo ipau lani ka jing yo ijngai sakaway ka bakam don kam hagane ka por nalor ka to kajing batay jonga Baroh but katha kalong the vision of your own life ki don sipon ki priu ki banang ban yo itang ye ki way ban kren na kane ka pulpit kalong ka basokko ki bait ki jong utray mday ka ba ban jeng ban kren hangne la do blay la jit ye fi ba pin le kumta henry ka ba shitam bat ban yo ya ka ladi ka jongfi kumta nga khot ye fi hakane ka por ka ba menta snel ba don ka vision ya ka jingem ka jongfi pi long kumno Mynsiem ko jong blay haba Theh yo hagane ka protay habala pa yo haga jing duai jong ki shakri ke jong utray haga sni Pentecost but u Petros la here ban ya lap ye ka gospel but kat ka tin ka jong blay ka dang ya chakmat Mynsiem jong blay utray but u pen kando ye ki briu shapang ka pop but ka hok but haga jo ka si lai hajar ngot ki wan ban pediang yo Jesus. That's the work of the Spirit. But I know your blay. Mynsiem ko jong blay. Upan pao. Haki kmat ki bakanja Mynsiem jong kito ki briu. Ban yo ba ki day ki riu niam. Ki day ki nong pop. Kilaban let synagogue. Kilaban let haki temple. Henry ki day ki nong pop. Mynsiem ko jong blay hagane ka por ka bamenta ukta ya fi baru pen yo ya ka jingem ka jong fi kalong kumno a vision lani a dream ngai ngo yo blay haki pau snem ki balet ublay lapen pau hanga lengba ki jing posniu kalabalong hakapor kabanga tia kalabalong hakapor kabanga jeng kabanga shong I had a dream but kata kajing posniu ka jonga ngam don da ka way pat ka agenda hakajing mut par hakajing perkhat ka jonga lakali ka way ka nong hikai ba don burom kabala julong ka class teacher ka jonga kong Wanchwa what is your aim Hashwa bangan pandep ya ka matriculation. What is your aim? Kay ka aim ka jongpi, kay ka thong ka jongpi. Ngam don aim, ngam don thong, but I have a dream. Nga don ya ka jing ipopao, nga don ya ka jing yo ijngai, but kata kalong one day. Hagaway ka swi, ngan yalap ya ka gospel, hakaleng
jong ka de ka ri ka jong e one day ha ka wai ka sni ngan sa yang banong bao Jesus Christ ulong utrai u Jesus ulong kalenti. It has become a reality. Nakabenta jong fi ki samla let's say don na pedeng jong fi ki ba don ka jingyale hatu blay khot nem yanga ngakwa banong ya fi ha ki to ki pau snem kala don ka jingyale ka ba kraw ha ka don ot ka janga a blay mala khot nem yanga atrai pen pau hanga ngai ngo yo blay de ki tayau man banga khina ka jingthia ngakwa ban ong happy ka don ka jing kmen ha ka Mynsiem ka don ka jing suk ha ka don ot ka janga namar nga yo iba nga yeng banyalap ye ka gospel kalabalong ha ki pulpit ngadang khatsan bat khan rusnem karta nga ay ngo yo blay ye ka sharp ye ka seal ka bo blay labo na do ki pau snem ki bala late no ngadang perkhat u blay jonga udang kren udang pen pau what hagane ka por ka bamenta bat ma pi ki kon samla la da pikwa ye ka ta ka jing pen pau no blay pidon kamban sha snow ha ye ka por ka jung Mynsiem ba ko jung blay bakan yo ban tu ha ka jing yen ka jong fi bakan yo ban pen ko ye fi bat hanta u blay un sa pen pau ho pi ye ka mon ka ba ko ka jong. The vision of eternity. Let a don de ka way pat ka jing posniu ka ba pidei ban posniu let a don de ka way pat ka jing yo I pau ka jing yo I jngai ka ba pidei ban yo I berkata kalong the vision of eternity ka jing yo I ka jong fi ya ka bom jukut ka jong fi don tang arteli ki bom jukut ka way ka de ka bom jukut jong ka dujok. But kaway ka day ka bom jukot jong ka paneng. It's your choice. Kaday ka jingjit ka jong fi. Hagane ka por ka bamenta. Bandon ya ka jing yo I ya ka paneng. Ngampar yo I ya ka paneng kumbakalong. Henry nga tip ya ka paneng na ka Bible. Nga yo I ya ka paneng ha ka Bible. Nga puli ya ka Bible. Nga sngaw ya ka paneng ha ka donod ka jonga. Menshwa kini kinong yalap jong ka balang ka jong ublay. Man baki ya kendo ya ki priu ki ong ya kini ki contain. Are you saved? Hato lapan im neem ya pi. Iba joy lawan hakayin trep barit jong imay radyo nga hasomenting. Iba wali lawan ikublay ikibriwong.